Hore kapor kana ga janmi jene ga singi ga bamenta ngi sngoi ga ban aingu yo blei namar ga jing dor kat ga jangu lembar ga jing em jonga jangi iwei pe iwei baro hakane ga tayo baro tayo bangi don hara gi jong gi kam gi kiti gi jing trai gi jongi par hakane ga por hakane ga janmi jene ga singi abang le iya program bagane ga janmi ka dei ga benta jonga bangan yeng ya ga ban sam ne slok hapdeng jong pailang man basa ya ga jingba me ga jaman sim ka jong blai ngam tang la perkhat na ga no ga benta ba ga de ban keren bar ka ba kum ka no ga khubor ka bo pailang jong blai don kam ha ga ni singi ki ba menta kum ta blai la pan phai yang a chaka wei pat ka benta na ga khtien ga jong u bangin ya pej bangin ya perkhat ngin ya puson lang baro kat me yadan ya ga jing shisha na ga khtien ga jong blai bar ka khubor na ga khtien ga jong blai ka mga kwa ban wanra ha ga por kalong naga kitab ki kam ki apostol na naga baar naga khar ka balai ngan pule ki kentin ki baong kumni bat lapau haki ki theli ding ki ba pai panat kum gading te kala shong halor uwei pa uwei naki kata ka benta ka banga don ya ka ban wanra kum ga jingya slok hapdeng jungi haga naga jonmi jonaga singi ban ngabu ngaban ai kerteng ya naga khubor kalong gading ka jong ublei Chua bangnya saya dekat bentang ini pendem hak jing duai. Ablay ngi wana jan jume ko pa ka naga jan mi no pai jo naga singi. Ablay ha bangi ngi don naga ying ka bekentang ka jume trai. Ni don kam ablay ka bor ka jome. Don kam trai ka jing kershan ka jome. Don kan lem ablay yo pai lang jume bodon naga ying ka bekentang ka jume ko kanran. Ablay yo sengap pacha skor ya ka jing jisha ka ktien ka jome. Ablay baga ktien ka jome kan yo ablay ban rong ki dok not ki men sim baga ktien jome ka bangi don ya ka ban yo singau kan dalong shi de trai ka ta ka jing bam ka batay ablay ya ka jing em ka jing long ka baga jamen sim ka jingi ablay usha kri jome bokum manga umlong ye ko trai ulong tu breu batlot bejot barembo ur bahap aman di por baro jong jing em trai ya bokum ta me mon trai ban peniang sei sin pan ablay ni dua ya khamat jome trai klem ka bor ka jome ngam jula ban lay ye ru em Mereka try ngadon kam ya ke bor ke jome. Abalai pensai bor men sim ko jome. Ra abalai kamera ke bahan yang syak bakal ke jome sim ko jome try kan be ko try. Ka bain don ya ban yo sngau ko try ya ke jing jana ke ktin ke jome. Try ke ktin ke jome kalau ke bor ke ktin ke jome try kalau ke wai lam ke jing em pengen rat ko try. Iki bon ke jing ke jing ele ke jing pensai ke jing pang ke jing stom. Ke be depan map ya kendu ke jing em. Sim go try nomor kata try bangin pediang ya ke ketien ki jeme try da ke beburam bangin pediang ya ke ketien ki benda ke basengu ningkong yang ngabat ngi paro ki biasa sengu na bagadang jung chi sungi doai amen kumto ko mangalaong mentan baga khubo na ke ketien ke jong blai kalong sepang gading ke jong blai ki kam apostol na ke baar na ke khot ke balai ngan pule sin ke kentin ke baong kumne bat kala pau haki ke theli ding ki ba pat panat kum gading tegala shong halor way pa way naki kada ka benta kada ka khubor naga ktin ka jong oblay haka bangi yo ingi ken mau haka por ka jong jisu hadin bau jisu la kiu no shabeneng ulong yi ke senran joban up ha Jerusalem up yang ha Jerusalem on try hadin si pau singi kini kesenran ke jong Jesu ke lah up namar kata ha Jerusalem hadin bala rong yo Jesu shabeneng kadon kata ka jing sengau kenja ka jing sengau long marway ke jong ki baro si kata ki don kat padu Jesu rai yo Jesu la rong no shabeneng no lom olip kumta ha bagi don ha pedeng kata ka jing sengau nong way ka jing sengau marway kum kata ka por Jesu la ong ban up ha Jerusalem ban yi hadin jo kata ka jing up ka jing senran ke jong Jesu ha pedeng ka jing syepting ka bakrau ya ki sipai jo ka himaro ma kata ka por namar kata ka por ngila ban sengau tu bagan ka por ka dei ka por ka ba ka kiwin ka himaro kumno ban yo ban pensitom ya kita ki nong buat ke jong Jesu Kristus ha ka spa asnem ka ban nengkong namar kata gini gisenran ke jong Jesu Kristus kela syepting hadu kata-kata ban ngasgau ko bagenong baken mi syabar kinom nut ban mi namar ba syepting ya gisipai juga himaro mang ta por namar yo Jesu baro ka himaro ka syepting lene ka kenwen habo don no Jesu namar bo Jesu ukran ya ga jingisha Jesu le i kamba ko mo blai namar ka por kala poi bo yo ni Jesu la rong no syabeneng bo Jesu umdon syu ulong up yang a Jerusalem
Marabagi ni senan jong Yesus ki ap yu ha Jerusalem. Angka ketin ke jong belai bagas skip Pentecost buk kelawan ketika ding nang tena beneng. Berkata ding kala hier ban syong halor uwei pa uwei na ki angka ketin ke jong belai. Pada bangkawan kan ke ding ke jong belai kala pelong ye kit sendan ban syurhem. Kala pelong ye kit sendan bagian kemen. Kala pelong ye kit sendan na berkata ban don ka men sim ka basyulur. Klem siap ting hadin bikin loyok mat yang ke ding ke jong belai. Kata kalau men sim baku juga di Bible. Apa kira yo yang naga ding ke jong belai kata dakamen siem juga jing shulur kilami naga taka jakapan keren way halor way pat diki way pat gitelit ang ketin ke jong belai bangi I hadin juga snipet tekol sadin ke jing wan her ke jong men siem ko jong belai Petrus sula yeng ya kapan yalap ngi I ha ke jing yalap kapan kong ke jong Petrus lai hajar ke men siem lapdiang jaga jing pen baptis kata kadika bor ka jong mensim buku jo belai kata kadika bor ka ding ka jong belai adien bakawan ka ding ka jong belai ngiyo I namar kata bagi senran ki badon na pedeng ka jing siap ting ki basyuri ba ya ledi nrei ha bakal wan ka ding ka jong belai yo I ka jing shlur jong ki ban yo I ka jing dor lekat sha ka jong belai ngada terang ngada kwa bagan ka ding ka jong belai kan dayo ban syong hangi wei pui wei baro ban long kum balong gir senran ke jong Yesus Kristus bagan ga ding ke jong belai kan thang du no iki pop ki jong apat ke jengi bagan ga ding ke jong men si mko jong belai kan her sejisin ban pen im thmai yang iki khon ke jong namar kata kan mau bo yo anis no pen baptis ulah keren ya kan ulah dep pan keren chai wong banga tengah pen baptis siapi da ka hanrai dalawan mau un pen baptis da ka ding badau men si mko logas nang ka balai nang ka dekat ka bakhan riu ngiyo I kana ka por ngi pe ya ka wei ke jinjia nang ka tin ka jong belai yo Moses sipang ka jingkot yo Moses ke kitab Exodus ke nang ka balai nang ka dekat ka benengkong hadu ka balai la dingin pulih hang tong ila ban syam bau belai ya bau khot yo no Moses ubelai khot yo no Moses apa belai khot yo no Moses ubelai da don bar ka jing temu habo khot yo no Moses banyalam yo na ka ying sim sya kata ka jinglong ko mo nong ap lang barok ngitip yo no Moses uday ba syong ka ying sim uba im ko mo sim uba ba mo sim ka spa ka pau ka babet ke babeng andre habo khot ublay na ka jinglong sim mo ha ban her sya ka kerdan ko mo nong ap lang ku thau ku rim ju Jethro lain pulen ka tin ka jong belai ngila ban chemi kata Exodus nak balai tetel lagi pule kan mau nomor kata habau belai ukwa ban pendon kam ya nor ya nona pedeng jongi nomor kata habau belai ukwa bangingin long ke bajana ya khmat jong belai ya dan kam ban bread no ya ke jing sngau men ya ke jing sngau biang lot ya ke jing sngau sarong sngau batang manga ka balek manga ka biang ka balek kiwei te kambiang kam perkhat manga ka biang rega perkhat kiwei kambiang lejing seng lulu lele kam bolong ki babon na ke ni ki sngim lele biang baik ngile kan pamon ngim kwa ban don mano ro ba control ya ke jing em ke jongi reng ong yefi abi kwa bo belain pendon kami ya ke jing em ke jong ba pi ngidon kam ban bread lot ada cat ke ding pana jong try ba no pel jongi Yesus Kristus namar kata kumba ong to no wai sim sim kumba ong to no wai sim sim na kan nembar jirwai ka ars pa kandal da bakala ka dekat ka basau ka ong ka jonga ngan du langa khen ka bakor nang sat yang Jesu ngan li kum kayor hoi li kum kayor sat yang Jesu bangan li kum kayor namar kata ikan mau namar kata ketien ka jong belai ka ong Jesu te ulah keren chai lembaga city ka banengkong ka jo Yohanes nang am na dekat ka bakatsan pi te wat I ya ka pertai lemne ya ki ki badon na ka pertai lada uno I ya ka pertai kata ka ji I ukpa kam don shu hau kata dai pule na city banengkong Yohanes nang ba katsan in la ban syam habo Moses ulai alam ya kata kunon lang berat ka jong kutau kurim jo Jethro syakata isha lendet klau ko mut chawa jang ayu alam ban yalam bam plang ya kita ki lang berat pada bolwan shaulum jong belai ka mut shaulum harap kan
Badu ta ongel ulah mi pau hau haga telik ding na pedeng kata ka klau te ulah kami kata ka lau lenong kala ing daga ding ngi barok ngitip ya kana history te Moses ulong ngan pai kerpang menta ban kami ya ka te ke jing itu pau ka bakrau Moses sabu yo sengau ya kana ka ding ka jong play uyo sengau ya ka jing sawa jo kata ka ding kata ka klau namar kata ong handa kami kerpang ban pai ban jengok ka ke bala jia kata ka lau lenong na ba klau kala ingdu no namar kata lok ba Moses abu try alawan ya ka ban pen iya ulap kwa udon ka mensim ban jengok utrai ong namar kata ngiyo iya bo no Moses ulay sngo persang ban lek pe ya kata ka ding ka jong blay ngiyo i bo try ula kren ula ong wat wan hajan jonga hari to loy no ayah kita ku jiti ki jong me naba kata ka jaga ka bamiyang galong ka kando ka bakantang oh try loy ya ka juti ka jong me naba kato ka jaga ka bamiyang ka dai ka jaga ka bakantang ha horap ha lom harap udai lom jong belai ko ki lok ba i ki jong ki pala bangai ba i jong Moses ha bolo yo sngaw ya kata ka jing sawa ka ding ka jong belai ka don ka jing terang ka don ka jing sliang ban yo i ya ka ding ka jong belai ka donot ka jong ulongan pai kerpang menta omdai la syai omdai la sibet omdai hadin balawai kena ke jingeseng ndrai menta wong ngan pai ban kami ya ka ding ke jong blai namar kata lok ba nyimdai ban boteng nyimdai ban kensting ya kena ka ding ke jong blai ngini ya chakmat jong khubur nangta utraya bolo ya Moses bolo persang ban pai ban jengok ya kata ka ding ke jong blai utrai ulong sange wat wan hajan loy no shwai gi jiti gi jong me na katakan jaka ka bamiyeng galong ka kando ka bakantang ublay tu kwa lada manga ban mengingi wan show blay rengkat ki jong jong na prai ngi sengu tu ba ka juti ngi yu ya ki ba jabok ngi yu ya ki mau ngi yu ding namar katakan don ka jing jabok ha kana ka juti namar takkan mau ha blay khot yo Moses ong loy ya ka juti gi jong me namar katakan mau habangi ngi pa show blay man loy ya ke juti juga jing jabo loy ya ke jing juti ya ke juti ka badap daga pom daga poi ya khamat jo belai namar belai so ba bangin wan chu dan kat ki ba jabo aga jing im ko jing loy no namar bo belai ulong bo khoj kwa yang ngai ngi bangin long gi ba khoj wan shajan jo belai ong nga ik palat ye bikon ngam kwa ba pin sate cha ko magi bor ba man nagi bor setan haka bor juga kya haka bor juga drok sakami ke jong setan loy no ye gitu gi jing sate ke ji cha ko ka ba man laga siau setan wan changa utrai wat pejai kadon ada ding pule gospel Matius nang ba arpulai dekat balai pinyo da bakala ka mo Jesu yam da mata ka Jerusalem wong Jerusalem pa ka bala peniap no ya kita nong itu lupa ya kita bala pa apa kanu sin mangakwa ban gedup igi kon ke jong pa ko magasir ka gedup ya lagi jong ki kon rei pite pimon akbi kan ino ka ying pi ka ying jao trai namar tau belai ha bangi wan shu kan mau bo belai i palat berkajing i ke jong belai ko mayo banyak keren menne kelas pau ko dan terajur pala bantau Katu ka jing play snam ka jung ka la bom ka bla sempat naga kurung ka jung. Katu ka play ka snam naga kri namar ka pangsinget cia ka berit. Ka jaw ka snam naga Jesus sangat jar. Namar baga shalai pala ka jing iye. Naga benta jung iye wei. Regi babon ha ka ni gisgi kela nang pet jangai na blai. Nang mi ka wei ka sgi nang jangai naga jing syukri blai. Nang mi ka wei ka por nang jangai hadu bangin dio tia sendan. Apne jong kadele lah kabakan caper teh renyo ong yevi la de pikloy ban loy ban lau ban mi no naga group ka jong soitan ban wan shajan jong blai ngan nut ban ong bengin yo iya ka ding ka jong blai ka ban kelang ka jing im ka jong ha ka jing iwe paro ya poi sa ka benta ka baar u blai udon ka ding ka benta ka ban kong sipang ka ding ka jong blai pat ka benta ka baar ka long u blai udon kading ka por kini ki kon Israel ka pen i ya ka jing don kat ka jong blai
Lakalong hakano kado gajaka. Namar kata habangi duain naga banta ka ding ka jong oblay. Kamumot bangi ngikot kinya kata ka jingdor nekat ka jong oblay ban pa ya ka ding ka jong uhangi. Ban kot ya ka jingdor nekat ka jong oblay. Namar kata lain pulai kitab lebih tekos. Naga bakandai arpulai arpusawang tu ka ongkom ni. Onda kom tao Moses baru Aaron gila rong isya kata ka teban nagal juga jingya seng. Paradin bagila mino akila kerku yo pailang. Berkeborom utrai kala pau hau tau pait ba. Baro arfusau kong. Berkading kala mi nakmat utrai. Berkala tangdu alor keduan. Ya kejing kenya aingo tang. Bat ya keklen bat yo tau pait ba. Baro uloi i. Bat kele risak men. Bat kele ya demngon hadu. Aga kendo. Namar kata ikan mau ya gikon Israel. Gikon Israel bagi mi dari Egypt anlet syirikanan. Haka por men miet bat men sngi. Ikan mau bo belai ulat tebe yaki. Dauri shot o bat dauri shot ding. Namar kata ubelai udan. Haka ding haka por juga Israel. Lagi pulai nak kena kita benikong sim no ga bakat pran ga dekat ke arpo bangin kamsha Yesu haka wede bagan ke bentang. Ongga ketin ke jong belai bo Elijah tu yang marwai ya ka ban dia le persya ikan yo thul pa jong bal bat ke Asyira. Kiba bam jalang ha kejuk kami jong Jezabel. Piti balai uni Elijah ha ban yang marwai ban ele persya iki saus pa san pengot kini thol pa jong bal pergi Asyera. Namar bagi kon Israel kila do ke jing shania no belai. Ki kon Israel kila artatin kila ong bam dan belai. Namar bah ka men sim ka do no jengki ka don ke Jezabel ka basen syari ke jing im ke jong. Namar kata oh kiba bona kini kisingi ni sedang bandu ka jing shania no belai kala do ka jing syap ting ya belai kim sengawi ai banile sting ya ka jing syakri belai ke bolong mangi kini kisingi kiba menta omlele ngile syakri belai jisin yo compare kam lele ya kata ngile sting ya ka jing doai ngile sting ngimbang ban ya sngap jirwai sion ka bas ngausi kalong ba ngim don por bat oblay ka jing im ka jing kiba bun na kini kisngi ngim don por ngi lap mit ban be tang ski e ki jong ju kana partai ngim don por ye me belai ngin le ji seng tamang me de ban up de mang ban up ime kata kade ka jing im ka jing long ka bangi im ha kini kisngi kiba menta ngim don por yo belai ken mau lok be bangi larung si kisngi kiba khadu ya wa jong ka jing im kata kade ka jing shisha kala keren menne kala sun pawe ki samla. Baka por kan sapoi baya kita ki banget ya ke keteng jong Yesus Kristus sapan sitam. Ensale ben ensa iben ensa keren ben daga naga percaya lem daga jia kumta kan daga ketien ke jong bele ke balam ler. Ka Bible kam julam ler. Ni im haki last of last day. Haki singi ki bakado. Shen ngini akan do ya ke hukum kita. Shen ngini akan do kan nom slam isu kan daga por. Namar kata lada klem ka ding ke jong bele. Ngin long kibasyarem habawan kiting berkicing tenjo. Namar kata nga ong ye via kana janmir ke bamenta. Warning. Kana kede warning. Naga benta jonga bajingi bagi deban kendet ben riu. Lada ka ding ka jongo belai. Kamdon ya ka jing im ka jingi. Kan mau. Yo belai. Kan mau bo belai tu ong. Nga ngalong ka ding ka babamdo. Ubelai udon naga ding ya keren naga janmit cepang ka ding ka jong ubelai kan mau ya ga chiti jong pol sike bro no bakat ar pokandai kong bangalong ubelai jong ka ding ka babamdu komor klem don jing map yan kan ladang yele sting ladang ye kensting ya ka jing sakri belai ye kensting ya ka jing jade jong ye baru belai ngana map iki hong trai ngalong ka ding ka babamdu. Namar kata iyo Elijah ha ban yang marway umdan bersupport yo ne syakri jong try tang ublay marway bersupport yo bakershan yo ne Elijah oh habaladon kata ka jing Yakob ban ya pen ibor kamstet nganiat nganam yat benya habadon kata ka jing Yakob ban ya pen ibor ha pedeng jong kita ki balaibal bar kita ki Asyara bar Elijah kinong itu lupa jong Jezabel kibadon hadu saus pa san pengut. Oh kini otok lupa jong bal berkira-kira kile persyang banduai ong ketin ke jong balai ban khot ka bakadon kata ke Yakob ban ya pen ibor hau tau lom. Habakadon ka bakum kata
Kumta bagile keren gile penbaik kan batai bini ane por. Kumta bagaton kata ke Yakob, Elijah wong terus sedang mapi. Ban khot ya kata ding na beneng makan wan kata ding na beneng ban bam ya kata jing kenya ya kata duan ke balatai ya kata por. Namar ta gini utul pa jo bal bat kali syara. Kila persyang ban khot ya belai ban ya yam bere nyar ban duai ban khot ya kata ding na beneng makan bam ya kata jing kenya kata kum jing ya bu jongki. Rei. Dan dak dan shini hadu shitang sengi yang ketin ke joblen ada step hadu shitang sengi dan dak dan shin ni Elijah syakri jong trai long khot ye to belai jong pi le se belai yo tia le ne to belai jong pi dang ya kai dang pon kam kom ne kom tai khot yo ang ketin joblen ke la perta ke yam ke le ot ye le di bat pen men sao ye le di bo to belai jong ki nuan ye ke ban ba mi kata ke jing kenya hanrei palat siteng singi dan dak dan sini nomor kata ngiyo i bandala de kata kapor janmi Elijah lo ang kapde kapor jonga bangan le no i kamba nomor kata Elijah usya kriye jong utrai ulo ang yo tapat ba Israel lang buku kata kapor sangap ba Elijah ulo ang yo tapat ba Israel lang buku kata kapor yo tapat ba baladu kajing syania no belai yo tapat ba bal artatin ubang bom dan belai hai Israel Elijah la yang marway banong wan sene pai ba hakan ga pon ngi ya duai ne kerpat yo belai abo ta pai ba ala wan hajan te uta pai ba abo ala wan hajan badu ta Elijah badu ta pai ba ala persang banisna biang ya ga duan ga bala pentua kata ka por para bangai be la ding ikwa banyo i ya ga ding ga jong belai ya ga jing im ga jingi ngidon kam ban wan chwa cha jan jong belai wan cha jan jong belai ko khot Elijah yo pai ba Israel para samla para bangai be chai ngidon hang dong iri u belai u kwa e ngi bangin wan cha jan jong u men ta singi ban yo ban u belai u yo ban ai ya ga jing im ga jingi ban pen long ai ya ga to ga jing bom long ai ga jongi wan cha belai hagan ga singi yo ngin du no yo bo no belai yo bo nga i je fi on salong ga ding ga babam do manu ba khloi ban mi na kanu kanu ga jinglong ga bangi em la ga si compare ngi em ha ga kum kanu ga jing em belai ong an thau thamai no sa ji sin ngin ma di ga ding ga jong trai jong i Jesus Christ pi kini gi phai ba Israel om tang ba gi ko ngo ya ga tin ga Elijah kren na ga bum ga ta kapor Riki lawan, pada baki ke lawan ke le persang manis nabi yang ia kata keduan ke bela pentuan no. Mano na pedeng jengi ke bakloi bantai biang. Ban nabi yang ia kata jengi ada jengi badu belai. Sashi simpan, baga ding ke jong belai kan hiar. Bantangi ke dono. Kimen sim ke jong jengi iwai. Mano ke bakloi ban ong trai don kami me. Manu bakloi ban ong dei mangat trai badon kami ka ding ke jong me hakan ka singi ke bemeta tang ban ya thau duan ke bathamai henrei badon kam ya ka ding ke jong belai bagan kelang ha ka dokno jongi ya kata ka bala pentuano da ka bor jong setan bar ka pop haki por ki bala dep ngi ya lang badu trai ha ka por ka bangin adep ngi kan mau akwa ban phai din kan diat chikit snem ki bal le jong ga jeng em kakan mau agas nem di Bible ngim ya don por ban esong ying ngim ya don por ban ya bon kam hagas ngiu belai ngim ya don por hakimit balong jing ya sengi ya khore tang kom no ban poi chaka ying ke jong belai namar baga ding ke jong belai ka don ke jing jong henrei ka ding ke jong trai kala telot berkala lep na ke jing em jonga ba jing iwai baro Namar kata bon na pedeng jengingi yo tiak lengai. Bon na pedeng jengingi senguhun tang bandon hajan na senda ajong ying mani. Nganai kita ki jing senguh ba pertai. Nganai kita ki eke baro. Ngis senguhun tang bandon aka balang. Namar kata kumbo ong nurai si mensim lok bai. Mensim jonga. Wat lit syania agi thala. Jong pertai. Daya din jogini ki ai ro bo Elijah ulo duai ong ketin ke jong belai habo ne Elijah ulo duai ulo kerfa na belai bo belum pen i la ke jong ka bor ha pedeng jong tau pai ba war ta tien ong ketin ke jong belai kum ta ka ding na beneng kala hap berkala pam ya kata ke jingnya ya kita ki mau ya kita ki depai ya kita ki ding kala ke jit no ya kita baro
Ya kata ka kalau bu kata karai. Kan mau nomor kata apakah wan kan gading ke jong belai apakah wan ka bam lut plan ka pensa watangi wero. Kam semla pensa satia. Oh ubriu la ka briu ki ba ma sisa ya gading ke jong belai. La thang du sisa lawai ki to ke jing bisini lawai ke to ka hangamai. Lawai ki eke baro. Apakah ding ke jong belai ka yo. Jaga ha ke jing em. Jong aba jengi iwe. O syaitan mdon bor setia. Ula ingno o syaitan ha bagai don. Ya ka ding ke jong belai. Marta perbangin ini ai kamstet akan aga janmi jone si. Ya poi sa kabenta ka balai ka benta ka bakadu. Kabenta ka balai, kabenta ka baningkong ilayo ya ka banya keren. Tu sepang kading ke jong belai ka baar, sepang ka jingdon ke jong belai kading ka benta ka balai ka long. Kading ke jong belai ka lalipno. Kading ke jong belai ka lalipno. Kinong batay ya ka spa asnem ka basan spa prapun riu SK. Ki batay sepang kading ke jong belai, bagading ke jong belai ka lasang ban lipno na kaduan na Israel. Hadin ke jing syak job tama joki hausim ne Nebukadnezar. Ka kita baar ke sim na long baar busan na dekat ke baar busan la ding puling la bancem. Bagan ka ding ka jong belai ka sedang ban lipno na Israel. Kamto mentang yo banyak keren bawa belai udon na kata ding ha Israel. Henry ha ka mentang keren sepang ka jing lipno ka ding ka jong belai na ki khon ki jong. Pitip balai beki Israel kila syak job hausim Nebukadnezar. Dai na katau ka jinglong jogi nang yalam kit sim kila le ya ka e ka basni wa khamat jong trai. Dai na mar kata katau po balai ula bitaru la aino hakikti jogi nong shon. Kitab kis sim arbusa arpau. Na baga jing bitaru trai kala jia Jerusalem. Bad Juda haduk bola bread no ayaki na khamat jo. So sirkai. Man berkat yo balai. Balai ula dom hapu balai dom kan mau bread baik. Kalam jing maap. Ya lagi jong Ibreu ki jong. Compare ngi le jing seng compare ngi long Kristan. Compare ngi aja kam ke jong belai. Bau belai wan daga dor jaga jing dom. Kalam jing maap un bered. Kumo bered I ko nitsar. Ngong ye pina mar kata ba kalong ka ke bashir kai ban ha ba ke kti ke jong try. Ku ki lok samla ki long ka pa ki long kami ya kana ke jing ye seng. Kalong ka ke ba ma ban ke bashir kai. La daga ding ke jong belai kan lip na ke jing em jong. Ngi ke bajia haba ka ding ke jong try ke la lip no na Israel ka baning kong ka bakine ki ko ni Israel ki mat hadin ke jing lip no ka ding ke jong play ki mat ye ke jing sharing marau ki sharing marau sim Nebukadnezar ka kom ka por tang kata ngi ke ba bon ki jing pang ke jing storm ke baharukom ki jing yele kawan na ka we ke hima sha ka we ke hima kawan ban job sama ban ring marau ye ki Israel shu haba ka ding ke jong try ke la lip Nebukadnezar ula le don bor sim arpusan kendang kalong ula thang ya ka ying ka jong trai mereka ying ka jong sim bat baro ki ying a Jerusalem ula thang daga ding kan mau habu syaitan wan ban job thmai ka jing im jing pa ya pom jogi khaldi baro ula don lem bat u kapten jogi kagarot ula pentuai kita kenro jogi Jerusalem bat baro Sodom. Apakah ding ke jong belai kalau lep na Israel? Yo iya ke jing lep don bor jogi nong shuan. Kila pentua ya ke jing mana belai ya ke ying mana belai. Kila penjot ya ke ying sim ya ke ying brio. Namar kata parasam la perbai jong akan ke por. Kalau ke bersyur kai la daga ding ke jong try kan lep na ke jing im jong. Ngakot ya pi namar kata wat pelip no ya ke ding ni Bible ke jong mensim ko. Ya kau belai ai ya kau belai keren nak kau ke singi sih kau pan. Ada ka ding ke jong try ka lip nak ke jing im jong. Ngin ha ba ka kti ke jong try. Bat namar kata kalau ka ke bersyur kai. Namar kan mau ba ka ding ke jong belai ka lip ke nak ke jing im ke jongi. Usui tan u klem wan tang man yo tu ang ka ktin ke jong belai Matius Gospel anis nong besipo dekat besipo la people yang tu pila bancem bosoi tanu kelewan taman yo tu henrai ban penjot usoi tanu nong sono beri ban peniap sendan namar kata ban pendekot sendan ni kata jing ya dai ke bacan ke jonga bajongi ban belai Efesus nang ba sound ke dekat ke live ka ong batu wat pen sengu si pi yo men si bakho jong belai dahau bolo shonsha adu kasingi ke jing suspa kamu adu kasingi juga jing rono aduh kasingi juga jing rono ladang im don ya ka ding ka jong belai kan mau lok bai wat melenti ka jing rono
kadon ka sengi ke jing wan arsin bar ke jing rang no kadon ke jing apa karena wan chua ke jing rang no hadian natakan don kan jia sa ke jing wan arsin ngi ngide ki gentil Yohanes gospel Yohanes na ban kong na dekat ke bakat we ko ong bo try to lawan si ki bade lagi jong pan man lagi ki jong ke pedang Andrea kan kita ke la pedang la ai bo ki bagen lagi khon ke jong play nomor katakan mau la rekam ka ding ke jong try war kemi lenti ya ke jing rong no oi fi war kemi lenti la ka ding ke jong play la da klem men si makoi war kemi lenti pilong kristan pilong hakan ko komentar war kemi lenti jaga jing rong no berkordik ya kita ki bisa ino ki pomiyok bentah ke sini jaga jing rong no ke jong try nama ro setan ko yo I baka ding ke jong boleh kala lip no na Israel abo setan yo I baka ding ke jong boleh kala lip na ka jing ke jong abel ke jong pi udah sedang ban le don bor ban hikai ya ki bolong percaya ke mon ke jong boleh ban pen le pop ban pen susi upan bang upan berai hadu bangin da jon no thiau kata kata ke boy ke jong setan pan penjot ya ke jing menjungi pitip namar kata balai namar usoitan utip o udon ba don pun forte ya kana pertai namar kata ula seilot hakini ke singi ke bon ki boy iki som ke ni sal ki jowo kumno banele persya iki bri ku jong play bat penduk iki ya ke beneng namar kata kumno pun yo ngoi teli petros wong usoitan hakini ke singi ya cherum seneng kumusing udah kerhu mdon por bal kata ya kumusing kumno ban yo ngoi teli ya ki brio ki jong play bertalok baik kadon gawe ke khana samla ande tu ipi kadon gawe khana samla berkade khana samla ka phala kalong bandal lap khatar bajemen mit kadon ya kade ke jingpang su para ba kadon kade ke jingpang su khatar bajemen mit man lagamit ka su baik apa ka su kata jing su juga ka don bala ban batai nomor kata kela persyang malai simdawai sini krem sigi weki hospital syakawati sigi babon ki jing sumar kites juga kilar ben ba apa kumta kami yo jing yarap kami yo jing petkhia nanong no kumta kata kami kala lenyar kala jenjar kile ya bon kam boro sing jitem sasha no ban lei wat dawai sasha no ban lei wat jing penkhia yo jing penkhia man kami kharar bejemin min ka yam ka ut kalenyar namar bakata ka jingpang kala le don bor ya ka jing em jongka akum kata por ha ka we ka singi kala ya kendu ban le sim dawai shawai doktor pada ula poi shaw to doktor ula kali kumno pipang pada aba kala ya tu ya kata ka jingpang jongka kumta halo pe ya kata ka tes la wanra bar ki tes bar ki report ki babon ki barben don jingpang ula I bagi long normal kita ke bro kumta ula phalai no ai tang ka we kata wai khlai borong la dalong kumno so ban phone ya bar ka phala kalong sibet alap khabar bejem la phone sibet doktor ka kami kalong po doktor sengap se kana ka khon jenga ka so bukan yam no kan yam kalenyar namar kata ka jingpang so kacangka ngota ka por ha lawan ra syo doktor ha ka mi ka we pat ka sengi Kala poi hata ke klinik ke jong. Doktor ula kali ya ke we ke jing kali ban ong. Ka ke jing ya dei jong pi. Badu belai. Ka ke jing ya dei jong pi badu belai. Kumta ka kami kalau kum ne doktor ni wan sim da wan pi jaka pin examen ne jaka pin ai da wai pikli ban man ka ke jing ya dei jong badu belai. Pim tip mo bangi longirstan pim tip mo bangi wan jing ya seng. Doktor wong ka Kijinya day jong pi badu balai. Nama rutip saya kedar begini baro kim day ki bor jing pang. Andrai kiri ki boito jong setan. Wong to doktor. Pitip nem samla pitip nem long kami. Bahkan ne baro kam day ka bor jing pang. Andrai kane ka boito jong setan. Pitip nem ya kata. Marsin au kumta. Bu yam bar kami. Yam bar ko na kumbuta ka por kata ka kami kalong doktor kada ka khon jonga kada ka buyo revival san baje men step ka khi marwai ka yam karwai ki jing ruai revival menta kam jule shu kumta dai na kata tau bu setan yo ya ka ban le don bor man ra ki jing pang ki jat pi ki jat jing pang ka jing im ka jonga pi dai ban kelak ka bamot nama kata bagila pai syo boleh bane doa ya kata por kata ding ke jong boleh sen par kalawan kata samla
Barak bayok mat ya ka ding ker Bible mun simba ko jong trai. Kumta kala yo mat sai ya ka jing pen kya. Kumta bagi la mi na ta gele le pai no shaling. Bagi la poi shaling. Doktor orang lalong no sabawan pun apa artayo rum dan phone. Lai tayo rum dan phone. Katayo ka basawa si banai gela phone. Doktor la kli balai pi kalam phone la ji ayu itu kana. Kala itu kami doktor ka khon jungi minta kalom kulai. Sao baje san baje men sep ka khi ka shong marwai ka yam ka ruai ka tuai marwai gam ju pang shu apaka ding ka jong bele ka lip na ka jing im jong ka soitan wan ra ti ki bon ki jing pang andrei apaka ding ka jong trai ka yoban me ka jing im jong ka kumta kiti ki bor jing pang ki bor jing stam kim don bor ye ru ban le don bor ya ka jing im ka jong ka khon sam Namar kata para bangai be kan mau. Kaktin ka jong balai kisti pol si nong rom kan nong balai no dokor kan apulai ka ong. Baro ngilele pop balila do le no ai ka boram ka jong balai. Ka bamur ki babon ka dikisi ngila lip. Ngim don dingi ai ruem. Namar kata try to ong don kam ye fikon. Ye don kam ye pi pindon ye ka ding ka jong balai. Namar kata lalang kwa baga ding ka jong balai kan kalang kan me ka jing im ka jing ka badon kam ka long ta mangingin wan si jan jong kumbawan ki pat ba izer rabu elijau kot ladang im wan si jan jong balai kan ma daliliru nginam i ya ka ding ka jong Holy Spirit. Namar kata ko mga ong si sin klem ka ding ka jong balai wat community telok ye ka jing rong no ngi im ka singi ba khadu kaktin ka jong balai ka ladep kerenca ya ke sigi ba khadu kata ka pop ka man bun kata ka jing i ka man kriat jadi ke sigi ke bang im ta kalong si sia komta ka jing i ka ladu no ka jing shani ai wei kam don shu ka jing shani kita kiri ke sigi ke bang ba mi ladang im don ya ka ding ka jong balai wan kmi lenti ya ke jing rong no namar mensi mo khoi ulong ka syap na banta ka jing im jongi kan mau lok lada clemency makoi wat ong bangalong kristan wat ong banga ai sa kam jong belai wat ong ya kata utra ong baik ngam itu evi kire na pede ki nong tre ki balam ler ba pede ki briu ki ba bomman namaru polo kran juchu sigi ti jong sigi nong hebro na nong ka bispo ro khot ar pulai wong namar kata ubanget ulong tang utau bala ban senia namar kata lok bai ki kam apostol nong ba an ka dokor ka basau ka keren berkapan kan mau ingi ko mangala ong menana do ko basang bakading ka jong belaya bakala hir haki kala syong halor wei po wei naki kan mau nomor kata lara klem ka ding ka jong belai lara ka ding ka jong belai kam yo ban syong halor wei po wei halor i wei po wei nangi ki badana ka dagi jing seng war kemel dia ka bor ka jong belai nomor kata kan mau ya kitab ka jong Joel nang ba ar nang khot ka arbu pra ka ong bahagit segi ke bakadu ngante no bo yo mensi mo ko yala ka dok baro kamu bat kan thai bat cendrang bat temen bat samla yo ma de ga ding ke jong trai kum tangi lama di ke revival ga snam ara jan rio wat kmelenti sai sin pat bakan dia ka kum ka to ni e ma ke las hagit segi la dang yele ka ye ga ding ke jong blai kam kan wan chu ka ding ke jong blai le kan wan ka ding ke jong blai daga jing bitar na berkata ka syong hanga ka syong hangi jit pidon kam ka ding ka jong utrai ne pim don kam ka syong hanga hangi iwei baro ngilong kristan ngilaya long adukan ni na berkata nga ong ipikan mau tong gawe lada klem ka ding ka jong mensi mako ngilong ki bla sya kan tai akamat jong utrai bar kita ki ba sya kan tai kan long tangga jing lenyar bar ka jing dai banian ubelem kurku ubelem yara ubelem nam ta ko borong ko